sabaton basuk bakmen yapi baro da kadai ka sngi ka bakarpang jong ki kynthei ha ka balang jongi baro shituluk ka pyrthei sngi Shonjur jong ki kynthei laju punlong ha ka sabaton ka baar jong upanai jun manda usnem kani ka sngi ka ailat ya ki kynthei ha ka balang man penya ya ki jing seng bat ailat ru ya kabalang bakan sngutu ya ka jing tmu jong ka jing shakri ki kynthei kamat pedeng kadai ali one peit ya U Nongpynim jong ka pyrthei bala penkre da ka South American Division Women Ministry mi ka balang nongpua pedeng subhaya pi ki para bangai bat ki para lok ru di syakani ka sngi ka bakarpang jong ki kynthei shwa bingni aisha khamat tungin pandemi khli ha ki jing duai Ukpa jingi pabneng aingu yami bingiyo ikani galat ban syakri yami hagani kurukam wat lengi melak banwan skiying mani hindai mi pli ngi deki wai pat kilat ngilak bania kendu bania peit ngi kijong kijing kisem aingu imi kijing baha jong mi milari la sumare ngi la pelat ngi ni jing pang jing stam pat mila pendap penbiang ru ijing dan kam jong ngi nem sim la ino ngi ai kijing ngo buram semi yarap ingi bingilong kiba songu bat ai ke buram semi namar kei ke bingilong menta kadai betul jimbha bagi jingker ku jongmi yangi wei pi wei to yarap yangi bingin ya jalti jongmi bermelai kamon jongmi to ku ini hadi kesingat bani syakri yami to ai bo musim jongmi yalam yangi nang bak kubor ke bingin yo snu kanong gejing mentoy nak menta gejing im makan jam musim jongmi ngila ban im ban he ban san ha jing sung tho ba ji jam phang e tin jong mi ha bang yo ki ji gai na ko wi ka yo shko wi pa to sneu ji ka pat jong ni ba ji ni pan ngi dem ka ten jisu amen ngai khuble mis kapan nam ta ka tu ka jing duai ka jong i bat kapor kala biang ngi bangin stang no ka jing chakri ka jong i bat ngin phale bat nga sha ko jing duai arspa khalai na ka bathamai Ringkam hajan, arspa khatlai nak bathamai. Galong jong bi dry, tia jong bi ngas ngâu, kapan bao jeng i jong bi. Bát ngã qua bàn kêu đã cả bộ trình nghẹt ba bên ring khám chan xa miệt ring khám ha chan try ba in xa cả đêm la Calvary ring khám ha chan try ba in xa cả krong mong trong mi shaka kam trong mi to bên về tiếng đã cả bor cả chính ai đã cả chính it try gai bet cha mi shim cả mon trong cô play ring come ha chan try ba in shaka dim la Calvary ring come ha chan try ba in shaka krong la mong trong mi aga jinx go ba ban yo chong shi por hak ma chong ka khe chong mi ta ba ngan yo twai bat ya se lok try kom shi lok na hon bat bi ring come ha chan try ba in shaka dim la Calvary ring come ha chan try ba in shaka krong la mong trong biển Rabba
Shaka Krong Bla Mong Jong Bir. Ban beteng ka jing roi ka jongi ngine phai le ban nga cha ko jing roi ka balai spa sau phulai ne ka bathamai. Ka jaka shong ne aklia lum. Lai spa sau phulai ne ka bathamai. Nga hon hi bat shong hai yêu barit la chong watang kediat ka xiar bat rupa and ray han dong ba bat kiri kuat ngat shong they tang ka taken jink ban chong nga ka don ka chaka Beli sabetan ye pi ha kan ka step kat nong adap da ka jingkemen ban yo biang gom kan ka lat ban ya ro ban pendan burom ya ka kerteng jong U Nongpynim jong yi kumbangi tip ha kan ka sngi ha barok ka satla ka pyrthei ka balang 7-day advantage ni jurakhe la ne ka de ka sngi Shonjur jong ki kynthei kum ka sngi Shonjur jong ki kynthei bat ka mat preng jong kan ka sngi ka long kumba philayu i ya kan ka balabu hadin bat ka long nak ka de shapang ale one peit ya U Nongpynim jong ka pyrthei sa hisen ha kan ka por nga khot bat nga wer ngom hai kit khot balang baro sha kan ka jezeng ge jongi ha kan ka sngi bat nga ai khobleker pangi pi ha ka kerteng ka bathiang tam jong uji sukres U Nongpynim jongi bat ngam ataten ba uble undan rangkat bat ni ha kan ka sngi baro sngi ha ki program jongi baro te ha kan ka por kala biang yangi bani sedang no ya ka jing shakri ka jongi tungi phailang man ngana ka number ka jing roi ka ba south pa art lai bat hadin kan ni ninyo ya ka jing police dang bat ka jing duai na in Mrs Penshailin Paryong God no thiang ban nghe thu chi su tiền trong u ka ba cordor ban chanya hakular trong u ba ro long ki ba don por Jesus nga it ya u nga yat bat u man ka por Jesus cordor Jesus tang ya u hinga nyo cor shi sha thiang ban ge thu Jesus ban sát khôn hawa kasnang da cheng et nga shan ya ha u long u ba don bor tam Jesus nga
Kebelah step sebatan pi way bra bat ane ka step ya kajing pulis dang jongi la shim na kashiti shaki hebru lo nong ka bakhandai kar khat ka bakhat san bangkum ne te namar kane ulang uksiang ka jutang bathmai ba habala jia kajing yap ya ka ban siu spa ya kita kijing palat ki ba hapo kata ka jutang ka baningkong kita ya ki ba lakhat kin yo pediang ya kajing kular ya kata ka benta bam jekut tang ini duai ukpa chingi bab nang try speed ani step sabaton ba khoi ba tang try walang im shim la la ya ban dan lang krui hai po gi yeng ba khoi ba tang sa me try ring ai ngu me ba mala plingi skawi pat kalat bangin la ban yo ban chakri me lang ba ka live stream try khubai shibuni ki bro ba mela kar khui ngi ha kiliang baro try bim la ai ngi ne kalat kaba nirang la ban chakri me sai sin pat ala ki jong ki yeng kisem wan lang im shim la ban ya kendu lang iwe idwai namta ne program changi ham tam try ka belong program jong ki kynthei temen kar khui ngi we baro ki ben shim ta nadu ka bas dang jong ka sab school hadu ji yeseng ka bar kumju kar khui ki nong yagi ban shim class imis baya bat baro ki beshim talang bat kumju ro ya ke divine service try temen kar khui ngi we kumju ke ya snga ba la jong ki ying kisem temen ai hangi dong sim khu jong me bon shong hangi don jongi bon pli jing mun jing kha jongi wai la ban su thu bat bang la ban yo ishbun ki jing mun toy lengba kne ka program temen lon kar kumju bar ki bapang bestam ki don ki ying ki hospital temen kner sangti khlan bor jong me try bi la ban yo pat jing ko jing khia khnang bi nang la ban yo ro ban don borom kutang jong me sin pat da ma bro kumju hip hop ki la ro su si me na ba ki ne bro ngi buti mani pan kutang jisun ni man ta bi bom skudro amen. Kublai shibun ni Mrs Penshai lien paryong ya katu ka jing pule ba duai ka jongpi to ublai unang kerku ye pina ka we ka por sa ka we pat hakikam ki ba pyrthei te hakane ka por ngin yo ya ka jing itu khana mission na Mrs B Makdo Kublai sabatan ya baru akan ka step ka bamta kaji tu khana mission jungi hakane ka step kadei shapang kamdei karukom jonga hadien baka lasya pen baptis ka Fabiola Padilla kala sedang banduai khat prasnem lenter na bentau ukpa jongka baun IT yala ka mensim jungu Shau Jisu Havila Hermosa Mexico bat kat ba kanang duai manla kapor om idon jingkermen na benta ukpa jongka shemlangej ha ka Bible bat uduai haka Mary bat hakita kiriu khu jungu ulong ubriu ubakerni bha haka jingdi kiat bat ukren ben yala ka jong kalok ka khma jung uru ka don hapadeng ka jingdom riang borbor haba ka Fabiola ka kren phang Jisu uju phet bat umju snap ya ka ei ka ba ka kren Henry kam shimlangya banduai na ka benta jung u ka kerpat ru ya ki para banget jongka bakan ya duai lem na benta jung u te ha ka bakut ublei ula jubab na ka benta ka jing duai jongka Henry ka jing jubab jung ublei kam sim lalong kat kum ka jing thumu jongka habau kpa jongka ula dap nyup san snem karta ula yo ya kata ka jing pang bampong ha udo nut jung u doktor ula ong bakata ka jing pang jung u kala nangjur bat om idon jing kermen shu banla bandang pu ya u te haba kala tip ya kata ka Fabiola kala duai khamjur na ka benta ka jing pen im bakan jaman sim jong u haba kala tip ya kata ka Fabiola ka duai khamjur bat kala ong kala kerpat ha ublei ka ong try to ai hanga ya ki kentin ki badai bakan kren shapang jungmi ha ipa jonga ka duai man la ka step man la ka janmit shita yolenter bat kumta kaduai ya kata ka bakan yo ya kata ka jingpen shulur na try Jisu hadien kata kalayeng hasenda jong ka jing thia okpa jong ka bat rengkat ka jing ting ka jing kyu yo le si okpa jong ka imon ya ka bakan duai kumrei kalarai bat kalabat ya ka kti jong okpa jong ka bat da ka jing ting yo
ba uberthen yaka. Te anda kalabat ia kakti jong kpa jong ka kal kren ni kentin ka ong. Nga ya pipa. Ublei ubangan kren menta shapi udei ublei uba pingen. Ubadon ya kabor ban penkhya met bat mensiam ya pi. Syak bangan duai na kabenta jong pi. Ha ka jing kendit jong ka ukpa ula menjur bat syamla krenga. Tinadu kata ka sngi maka bat ukpa jong ka kila ya duai lang man la ka step bat man la ka janmit. Hadin pan ka penbut da ka jing puli na ka Bible bat ka barwai ke jing ruai niam. Ka bat ki para banget jong ka kila bu ya ke jing duai ke bakerpang. Na ka wei ka sngi bat sya ka wei pat bat ru kila don ya kata ka sngi ke bakerpang bakin sya jing it na ka benta ukpa jong ka. Ti kata ka jing pang hakamet jong kpa jong ka kala nangjur. Bat ukpa kat banang mi kisngi kipor ula nang telot. Ka Fabiola kam tip syu kumnu kan le. Henry ka wei ka perlok jong ka badai ka Adventist ka bakerteng ka Rita ka la terwa ban ai ka Bible study ya la menjur ni em. Te la ong ba ukpa jong ka Fabiola syamla kentaj Henry ula menjur ya kata. Bat haba ka Rita klei ka jing telot jong ka kampen stet ya kata ka Bible study da ka bapendep ya ki nyau teli ki jing hikai hapo shitayau. Hadin kata kala keli ya ukpa jong ka Fabiola. Balai pim sya pen baptis no. Te ukpa jong ka Fabiola ru klem jing kernga ai loong ba ula menjur ya kata bat kumta ula sya pen baptis da uroga patch ubade chaplain jong ka hospital Balang. Ka Southern Hospital. Ha kapung jong ki kena hala pelau ha kapor shi baji steng sngi ha ka wei ka sngi Wednesday. Ha kata ka janmit kwa ban kiu hala jing thia. Penban ula kwa ban syongkai bat la ka long ying ha kamra syongkai. Hadin shiteng senya ula ring mensim stet bat ula klat no. Mensyua ka dur jong ka isni dur bha da ka jingdom riang. Henry menta ha ka senduk yap jong kalapau kata ka jinglong ubriu badap da ka jingsuk bat jing jai. Te ki nongwan ngulem kila kendit banyo ya kata ka dur khamat jong bat kila keli ya ka Fabiola balada ula let jing seng syua ban klat no. Ka Fabiola kala ya thu ba ula IT ya la ka jing im syo Jisu hapo ki kendiat kenta haswa ba klat no. Ka Fabiola ka nget scam ba ublei ula le ya ka kamba namar ka jing kala jong kala jia hapo ar benai nadu balatip ba upang bampong hadu ba unda klat no. Ka ong ha kita ki para kiba yawan sengulem ong ka ong ipa ila IT ya la ka jing im syo Jisu. Ha karukom banga kwa mga Henry ha karukom balabu ublay. Ka ka ba ila ha ubriu kalalong kabala bej da ublay. Kublay shibun ya ka jingkan syaw sabatan bakatlay haus nam arhajar khat pra. Kabala yarap bantay ban penyar ya katay ka South East Hospital kabalong jong kabalang 7-day Adventist Havila Hermosa Mexico ha kaba uroga patch ubalatrey kum chaplain. Kublay shibun. Kublai shibun ya Mrs B Makdo ya katu kajing ya tu kana mission jong pi to ublai nang kerku ye pi hakikam ki ba pyrthei bat kumju hakikam jong ublai ki ba pinang syakri man kapor. Dong nang yai duai bat kersan ya ki Nongkren jong ublai da ka ba ni duai ban dem khosi ban ya side na ka banta ki Nongkren jong ublai kumi ki pastor ki evangelist ki chaplain bat kum juru ye ki Nongkren hakija ka ba pher kumangi jule man katayo bat hakane ka klimat ka bamanta ngin yalom ye ki jing kan show jungi langi don ki jong ki yin te hakaju ka poru ngin yo ye ka jiwai kerpang na isusi maulong. Hadin balai dep ya ka jing ruai ngin yo ya ka jing duai kerpang na mata ki jing show na Mrs S Yangap.
kasliang abadonut katrang kasliang. Tu beli sebatan yang pi baru tu ngin pendan kris jing duai. Kupa jingi bab neng kum ni try bi ni wan kene kesni khoi bekentang ke jong me ke ying khoi ke jong me. Kum ta try bi ngim dan ni ero ban ong khmat jong me. Ndre mi yo i bat ti blu try ke baru ke jing mut ke jing perkhan ke jongi. Te sim try menta si benta kanat bi kene ke jing ai berit ke jongi. Ke long si cha ke berit try khmat jong me ban nu jor ke jing e ba ke jong me. Henry tribe i ngis ngutu bat kejing i ba jo me don rengkat bat ngi me bendam benbiang kejing nakam jengi wala pteng kene kejing jenjar bat kene ke klam kamangi ya kendu mentan Henry tribe i me don rengkat bat ngi bat ngi scam tribe i be men nang ya don rengkat lang ba ki por kis ngi banang sa kejing im kejengi ho oi tribe i ngi long ki sakri ki bapop ki batlot e mat ki baduna ki liang baro Henry tribe jisu ngi bukti ha kamon kejong me men peniat tribe ki ini ki baro Tada long rengkat ngemon ke jeng me kat badang sa ke sni ke jeng im ke jengi ma bat kelet du sibun paran kang ni sem ke mi jisu panem ta taru amen. Kublai sibun sisi ya ka tu ke jing rai ke kerpang jong pi tu ai ba ublai unang kerku ye pi bat pendon kam ye pi ha ke sab ka ba pidan ya ka jing rai ni jing dua ha ka ban ye ro ya mata ka kam jong ublai bat kum jurung ai kublai ya Mrs S yangam ya ka jing duai jong pi nam ta ka jing den show to ublai unri unda un ker ya ka ying ka sem jong pi bat ya pi ru ka ba pidan tre ya ki kam jong ublai bat ru ha ki im lang salang baro ha ka ne ka pon ngini klepen slam show in yo na ya ka kelas ka ban shim dai i Mrs. Bayaling do bat kinong ishim benta in sapen itu ingi ha ka panel discussion. Kublai sabatan ya pi hagan ni step ni kwa ban pedang singo bahai pi sagan ni sabat school ka jongi kalenong ka bakhat wei ka ba kerteng ka jaka kentang ka jutang batmai te akan ni panel discussion ni dan kumbasan good bat nga pedang singo bahai ki parlok ki jonga ki ba kerteng imana tiluwaling do nang tai sneris ling do ai banita sun bat i Rachel sun bat manga ibaya daling do te shwa pangin stang in class jongi ngakarpat ikong ai banita sun ban ai ke jing duai stang Pandem kli ha kejing duai ko pa jom ne ngi ayu ame katat be ha ka por dang step jong ka ski sabaton bo khuj ba kan tang ka jong me kum ki khun ka jong me wat lang yum sham la yo kalat e ka ban ye sing ba de rop nom rom lang para bangai ndai kan be ngi yo kan kalat na ka benta kan ka online service ban shakri yami a try wat la pening ka jing e jong ka pyrthei a try bangi mat ha ki sngi ba ni ki por ba menta nginget scam bo mun semu khu jong me re don kat bat ngi kat bangi shakri bat ya ro pendom rom ka teng ba khu ja ka jong me bat kum juro try ngat wai kham tam bangin se sngo sabat school ha ka por ai ba mun semu khu jong me une don kat bat ngi a try kat ba ngi puli ka bangi la ban yo ka jing su thu ka jing shampang bat ka jing mun toy na mata ka jing im ka jong i wei pe wei to don kat e baro ki para bangai ki bero pendom rom ka teng ka jong me menta ka sngi bat kum juro ha ki sngi ki por kirong nawan ter si ter atrai to sneu kini kijeng khot kar pat jungi ha ka step ya kini brong pan ka deng jisu amen te ban stang ngakarpat ya i Rachel ban pule ka khot kan mau Kat khot kan mau jongi menta katayo ila ban shemna Hebrew khandai khatsan te namar kane ulong uksiang ka jutang batmai khnang ba kita ki bala khot kinyo pdiang ya ka jingkular ya kata ka jingyo kanti babom jukut kublai shibun Rachel ka tu ga jing pule ga jong pi te hang ni ngi i ba ban snyo thu shaphang ka kam ba ujisu kum uksiang ka jutang batmai ni hap ban pai shaka jaka ba kentang ka jaka kentang ka lane ka tabernacle ka bangi jutip kamut ban shonglem te ka jaka kentang ka de ga jaka ba u blei u shonglem bat ki briu ki jong u te hagani ka porpat ngakwa ban kelino ya imana hangno ka jaka kentang ban ningkong e bangila ban i ha ka bible
Kublai shibun baya ya kata kajing keli jong pi. Kajaka kentang baningkong kadai hakper eden. Hang ni u adam bat ka im kia shong lem bat ublay. Kidon kajing ya day lok ba mark mat bat ublay. Kimat ya ka tabernacle kajing don ublay. Kila banya shem mark mat bat ublay na mar ba ublay ulat haw ya ki hakadur kajong ublay. Tingila ben shem ya kini na kakitab Genesis kalenong ka baningkong ka dekot ka baat hopra. Tika jingkali ka babud ikong mana ngakwa ban kali babale ngimla syu ban ya syambat ublay markmat. Hato pila ban pensyai syu ya kani. Ben jubab ikani ka jingkali ngakwa ban pule na ka jingale bakraw kasla ka ba sauspa nripopra. Ha ka ba minningkong ya ubriu lathaw hakadur jang ublay. Udon ka jing ya tali bar ka jing long lem bar ki hukum jang ublay. Ki jing long jang ka hok jang ublay. Latho hakadonud jong ubriu. Kababud ke kalapen long yau adam berka im banla bandon markmat badu blay day na marba kidon ya ka hok ublay. Kalatab ya ki kila ya long sitali bad u na marba kidang ko ngu ya ka hukum jong u. Hinray don ke na ke kabalajia hadin kani. Nangta ke Ellen White kala ong shu ang ni. Kapop kala pinya klad no ya U Nongthau shem la pen pau shu ya kadur bakin jablay. Kadonu jong u kalale persha bat ka jinglong bahok bat ka hukum ublay. Na kitab Isaiah san pukhandai ar ko ong kapop kalapin ya klad no yangi markmat na ublay. Kublay shibun ne katu kajing batay jong pi ko mana ngamanjuri ke ka ba pi ong. Ladangi pedo na ka kitab jong Genesis lai ublay ulahap bande no yaki na ka per Eden namar ka jing bom hok jong ki. Ti ubriu hi ula jidru la ka jong ka lenti bat dan kamshu ya ublay. Kabaan ula be no yaki khnang ba ang penjot yaki. Ngakwa ban kili hakane ka porpat ya ikong banita ke ka ba ublay ula le hadin kanipat. Kalong ka ba sutanat ba ublay shem la kanta junom yaki. Haka klip mat ba ubriu ula lepop. Ublay ula ai ha u ya ka gospel ka jing im. Pila ban pule na Genesis lai khatsan. Kaya tu ba ublay unsapha ya u Jisu ban im yaki kun riu. Upol ha kinong rum iway khan riu. Uong ba ngam le ranya kani ka gospel. Ka kani ka gospel. Ka gospel kari ka bor jong ublay ban im yangi. Bunsin ngi kum ki Adventist ngi perkhat ba ka gospel kadi ka kubor kilay angel. Ngam ong ba kam day hanray kadi shibanta na ka gospel ba ublay ula seng nadu bom jukut kabalong ka plan jong ka jingsus pa. Kublay shibun hoot ngasngot tunat ba pihulawan ra kani kamat. Haka gospel yu anis lai khandriu barok nangingitip bahaya kani kapen ba ya ka gospel kadai ban im Henry ka kendon yangi ban im kalong bangi hab ban nget ya uji su Chris. Mintapat ngakwa ban kli na i Rachel hato pila ban batay benia ya kani. Ngamanjur bat pi ba ka kendon na kabanta ban im yangi kasyong haka jinget ha uji su. Ke kani ka jinget ha uji su. Kadkhot kam kren nget ya ujisu henry nget ha ujisu kabamut ban nget ya ka ka ba ujisu ulale ban pen imingi ya ka ba ngimla ban le dalade kane ka jinget ka dei ka kendon bangi rung sya ka jinget teklok bad ublay kan mau banamar ka jingbom hok ngiladu no ya ka per Eden henry harom iway khat nyeo ublay lingba ukris ulapan pau ya ka bor jong u bad pen im bat kata kabor kasyong haka hok jong ublay. Upol uong hangne ba ublay ulapan pau ya ka hok jong u hangi man kapor bangi lepop. Kane kadai ka gospel kajutang ba ublay ulapan long lingba Chris. Wow, skutinat shisha ya kata ka jing batay jong pi ladangi pedru na kistish kinong rom iway kat nyo. Kaong ru ba ubahok im da ka jinget. Ti mintang akwa ban pai biang si ikong mana hato pila ban pensai susu alor kani kamat.
Kajutang ka ba bam jukut kam pen pau tang ya ka bor bat pen em yangi. Henry ya ka jing thang ublei ban pen yo pat ya ka hok bangi ladu no. Ban walam biang yangi sya ka jing ya tali bat ka jing long bat ka hukum jong u. Kani ka jia ka hab lada ngi sya ya ublei ba un tho pat ya ka hukum haka donut ka jongi. Ila ben shem ya ki niki kintin na ujob lai pholai ar pun riu. Ublei ukwa bat ben thamai yangi kum kita ki bala sha pen im ngi dongkam ban shania lut hau namar ba ngi dongkam ban yarab ban ngi dongkam ka bor yarab na ublei ban yaine ha ka hok jong u namar dala de hi ngimla ban le e ru em Kublai shibun hoi kani kadai ka jing shisha kumba phila kadau hoi ladangi pedru na Genesis lai khatsan kaya thu hangi ba ya kani ka jing kular ba utau sembai ubalong u Jesus Christ un ai hangi ya ka jing job halor usoitan ubalong unong shun ujongi te ha kani ka por nga kwa ban klibi yang ikong ibanita kani ka jing job ha kanu karukam ka kala ban urlong Ha ke kitab Genesis lai arpawai. Hadin gene ke jingkular ngiyo I baya ulang brot. Lakinya ubayeng pli ya ke jingyap ukris. Kila ban puli nak ke Hebrew kalnong ke bakat lai ke dekot ke ba arpo. Tiu blai ke jingsuk ubawan lampat na ki bayap ya unang nong ap ubakrau kilang brot. Da ke senam ke jutang bom jukut ya ujisu utra jongi keny. Hoi, sngusi ban ong ba ngiladu no ya kan dikalat ban don markmat bat ublei. Ti Rachel, kumno ublei unwa lampat yangi ban don ya kan dika jingishem jong ka tabernacle. La ban pule na Ezekiel lai pun riu arpsan hadu arpo nyu. Hang ni ublei ula kular ban iPad hangi ya ka do nut do namar ngim don shu ya ka do nut ka bakup ya ka jinglong hok ublei. Ujisu ula ban penkut yangi ngimla ban long shitali klem ka jingkenya ujisu. Ublei ukularu ya umen sim bakut ban shong salem bat ngi ukular ban yarap yang ngi bangin la ban yaj haki hukum jong u. Ka jingko ngu ya ki hukum kamdei ka kendon jong ka jutang bat thamai. Ka jingla jong ngi ban ko ngu kadei ka jingkular jong ka jutang bat thamai. Kadei uso ka jutang bat thamai. Kublei shibun hoi kani ka long shisha ka jing batai ka bashai. U Abraham ru uladei ban shania ha ka jutang jong ublei. Kumba ula kular ya u ban ai ha u ya u Isaac Henry. Ula jit penban ban yarap. Ya ublei da ka bashim no ya ka hagar kum ban pen urlong ya kata ka jing tumu jong ublei. Te kani ka jing bom shania ka jong u. Ka pen I kum no bangiru ngi persang ban kamai ya ka hok. Da ki kam ki jong ngi ban pen urlong ya ka jing kula jong ublei. Te ngi I hang ne ba haba ngi kren sapang kata ka jaka kentang ngi ha ban pai Israel ha Egypt. Tomentang kalibiang hi ikong mana hato ublei ulah thao ki ban long barau Em Patemen bat nong itu lupa nakasla ka ba lai spa nrifusau ko ong kumni. Ladaki kun bahiar pateng na u Abraham kila sumar yaki jutang. Yaki on jendala pinbi shakai jing mane blei thao. Lani dong kam yaki ban sha shitom haka jinglong mrau ha Egypt. Pi hangni ba ki long mrau de namar ba ki saitla bat kim shania ha ublei. Bar kila lengya haka jing burom ba jing mane ya ublei. Kila sedang ban le ya kamon ka jong ki hadin ka jing yap jong u Joseph. Kila ban peit na Exodus arpulai hadu arpusan. Ublei u yos ngo ba u kenmau ya ka jutang ka ba la pelong ya u Abraham, Isaac ba Jacob. De na markane ka jutang ublei kala pen im yaki. kublei shibun ya katu jing batai jong pi tengi I hang ne bau ngusi ban ong bawat hadin ka jing suspa jong ublei ki kun Israel Henry kim sham lakwa ban kella ka bamut ka bashisha te kong I banata pisngu thu ayu ya kani ka jinglong jong kini ki kun Israel. Kani ke jinglong ki Israel. Kapan I baha ke jaka bakin sya yo blai bu unya lam yaki. Bat ban syong lem bat ki. Kila kan tait penban.
namar ba kimpat kloy ba ublei unsyong ha kadonut jongki ublei ha exodus arposan pra ula hukum ba kynthei ya ka tabernacle knang ba ula ban syong bat ban penpau ya ka hok ya ka bat dei ban penpau leng ba jongki kani ke jingtei ki jingkinya bat ki jing khawai niam baro ki penpau ya ka jing suspa ublei Kublai shibun kong ibanita yang tu gajing batai ke jong pi hoi kini ka subject jong ka jaka kentang kalong ka ek basingo tenat ban ya sam ban ya pule benia Henry namar bangim don por ya ni ka por pat ngakwa ban kerpat i Rachel ban ya thu hangi hato pila ban chu kedau ya kamat pedeng jong kani ka jaka kentang Kajaka kentang ke crunch pang kajing penya sup ban penya teli unong pop bat ublei. Namar ka pop ke penya klat ingi. Kajing kenya kimerat kalong tang ke parsi. Hebrew shipo saw. Kasnam jongki kamla ban kit no ekipop. De namar kata haningkong Petros iwe kat kendai ukris uhap ban suspa da kasnam jong u. Ha kaslashi spa rupsan unong tho kakot lanong uong. Kajing kermen jongi ya kajing pen bahapat kajing night lut kajing map a kajing pen im bom jukut ha paradise kasyong ha kajing it lut ujisu namar kipop jongi klem kane kajing le kalong le no kajing jongi Amen. Singatanat ya katu kajing batai ka jong pi tengi i hang ne ba kajing kenyai ki marat kalong shisha shibenta bat kajing shakri ha ka jaka kentang. Henry mintangim dan kamshu ban le kita ki ek baro namar ba ni ladon ya uji sukris uba yang peli ya kini ki ek baro te ingidan sa kajing shakri ulingdo uba senrek ya kasnam ulang berat. Ayo kajing mut jong kani kong mana hato pila ban batai benia kani kani la ya lam yangi sekadakot kamau kumbala pule i Rachel bene te kakamu Chris kamko tang haka jing yap haga ding phna ujisu hadin ka jing yap ushim ya ka kam lingdo habneng hapo kata ka jutang ka bathamai ngan pule na Hebrew pra iwe hadu unriu amangan pule tang kabaning kong bat kaban riu kabaning kong koong te shapang kini ki a ya ki bangi kren kaba kong san kalong hangni ngidon urang ba lingdo kat uta ubala shong sha kakti kamon kakhet ubala kraw ha ki bening kaba riu Henry menta ulayo ya ka kam lingdo kaba kam kor kat ba kum ulong ru uksyang ka jutang ka bakham bha ya ka bala pelong ha ki jingkular ki bakham bha kublai shibun ya ka to ka jing pule jong phina ka dokot jong Hebrew pra iwei bat riu hoi shisha ujisu ulong uta urang ba lingdo bajanai bat baklem pop banya site na ka benta ka pop jonga bat jong phi te hang ne phikpen ke mauru yangi shapang ka Hebrew saw khan riu kaba ngimdan kamban shepting namar bangidon ya urang ba lingdo ubalong ujisu Chris ubala banyarap yangi ti kani ka porpat ngakwa ban kali ya ikong ibanita hato pidan ka khubor ba khadu shwa bangin penkut ya kani ka kelas ka jongi kajing lap ukris bat kajing penduno ya ka jaka kentang ha kendo kapan i bau blai ukwa bangin long ka jaka kentang ha ka bau blai unsyong sa lem bat ngi laban pule na ka naki Ephesus kelnong ka ba ar puwe bat ar po ar kajing keli kalong hatungi kwa banlong ka jaka kentang bau blai unsyong kublai shibun kong ibanitai gitu ki jingper khat ki basngu tenat te hakani ka porpat ngakwa ban kali no ikong mana hato pidang don ban ong nalor kani hoi ngamenjur ya kata lara ki Israel ken jen dala jiet banlong ka jaka kentang ublei om jen dala dongkam bante ya ka jaka bakentang pat ya ka hukum on jen dala tho ha mauling kriam kajing kali kalong hatu ngi kwa ba ublei un tho ki hukum ka hok jong u ha ki donu ki jongi
Kublai shibun kang manai gitu ki simbok kicing perkat ki ba pila ya sam hakani kapor te ngakwa ban kali Rachel hato pirang don ai ban ong hakani ka kliman. To ai bangi nung pusyang ban kamay rajing panim daki kam jongi kajutang bathamai kaya thu bangi don kami ukris kajing kali kalong hato ngi pediang bat nget ula ban yara pengi. Kublai shibun ya kejing shibenta jong pi bat ngilayo shisha ka kelas ka basngau tenat nget scam ba baro nangi ngilayo ya kejing kerku ling ba kejing ya sam ka jong pi te ngakerman ba kalalong kejing kerkuru ya ki ba peit hakani ya kani kejing hikai hakani ka step te ngidon kejing kerman ho ya ba ha sisin ka sngi ngen ya yo ban ya shonglang bat u blai shijunam kumba u adam bat ka im kilayo shwa kejing long jong ka pop te to ai ba ngin shania ha u bat ha kabor jong u man kapor to ble un ker khue phi baro ha kani kapor pat ngin yo no e ka jing duai penwai na ikong snares ling do Ke pendem klik jing duai. Ke pa jongi ba meneng duai kani ka step. Haka sbat skur ke jongi. To ai ngi we pa we bang ngi yo ke jing stu jing simpang. Ngan yo ban sam ya kubar ke jong mi na we por ke we por. Terus ngi we ke jing khot kerpat ke barid jongi kani step. Kini pan kerpat teng jisun ta disebut amen. Na kaliang kabalang ngi ai kublai pi baro ya kinongi shimbenta ha ka sabat school discussion to ublai nang kerku ye pi we pa iwe kat ba pidang syakri ya ka kam jong ublai bet kum juru nga ngej be ni kibas ngap bat kibas ngap la ki jong ki yeng ki leyo shibun ki jing hikai bat ki jing kerku na tin ublai te ha kan ka por kala biang yengi bangin penwai no ya ka sabat school jongi Dong ini pailang bat nga sheke number jing rai ka ban rus pa lai pen re bat hadin ka tangin yo e ka jing duai pen wai na i Mrs B Sweetly Yên ba khôn là tiếng cay yang iban em hằng nề nu play hi kaya sawa tu ai các tiền hân đai can pla tiền tranh em tranh kermen ka ai bor bangin em ha pyrthei ka cha ba jam tiền hân đai sa yeng ka lang tiền hân đai ba shi sha ban ka la ya pi ya nga la do đốt nghi ple mình ta to ai các tiền hân đai can pla tiền ba khôn cả chính nhát bla ai ba teng hằng nghi cả quan lang ba trên khen tu sa skor kik tiền u Jesus tiền ba khôn là tiếng cay yang iban em hằng nghề nu play hi kaya sawa tu ai các tiền hân đai can pla tiền hân đai ba shi sha ban ka la ya pi ya nga la do đốt nghi ple mình ta to ai các tiền hân đai can pla Kami pendam klik ke jeng duai. Ko pa jeng yung bahabeneng. Kumni wan hami atai ba.
melong nong thau jongi melong nong pelong jongi mang ata ka daw ha kane ka sngi ba khoi kantang jongi mila ai ma me atai bha ya kane ka sngi bangin shong thai ba mangin shong thai ni ki kam ki jing tai jongi bat bangin wan shami bangin ro pendon buro me kerteng jongi blai bla thau yangi ha ka dur jong me hi ni wan shami bangin duai nang banta kajing im kajongi yu simet akan pyrthei atai wa kalong sisa kajing yele ke bakrau atai namar bangi don akan pyrthei pop ndai me melabu ingi bingila bangin longgi belai lu iki benta baro bangila ban yakren ban me akan kesni baro sini atai kajing yu sngo gijongi to ai bikin long bingin thep bikidon wot jongi bangin ya ekta klan ti ke jong mi tai ba bha mta kalong sisa kajing duai na bantai ki ru kon thei khun swet tai ba bha kaleng slap per thei kham tam ki ru kon thei ki kan thei jong ni atai ki batrei sitom atai miet la bas ni ban pen ya atai kalong yeng ke jong ki kano atai ka ding pang ban met ban masiem atai ban nhìn pendam ya kay yang kasem jong ikum makan ni kapor ndai me atai melong u nong kersan uding du usan du yang hi atai ba pha bangila ban ya ya taklanti ba man la kasi ki em jong i bangin pendam ya kay yang kasem jong kur khu atai gilong kumi kleng slat perthei wanum mino eki atai ndai tori to da to ker me ai ba ki khun iksiu jong i ru kinlong ki bayai ne hami kalong yang kristan baro kiba iya basani ami teli atai bah kerku kam tam atai girang yang gitu kiba lakhlat no da kam tam ne khnyang ai yaki atai bah bagin bamen pensop Spanya kedon wot jong ki kim don ke jing sosi kan perthei dei banyan kat kum kamon jong me bat ka an ke jong me trai nim ban ai na la di dei tang hame sania lut bani ai ngo ye me bamela le bamela ri me le ki baro kiba dei hakajing em kejongi bamela ai kideng kup den sem la ai kabam kadi ko biang atai ba mel pendam kur khuingi atai kham tam hakitu gi briu gi badon den kejing sistem to ai bikin ko jing khiano atai ba ba ngila baniat banyang kumba mensua atai ba kan perthei kur khui kino yalam jong ya klang sla perthei ai bikin num yo yo ni ujung pang ban dei bikin ya seprang binelap de ketien kejong mi pastor kino yala bakleng slat perthei atai ba church pastor bat kiwe evangelist baro atai to ai bikin yat bikin im ko bhak bia de man ba khu jong me trai kur khu atai kan ge nya seng mela kur khu ge nya seng jong ik sabaskol kum juru atai kur khu ya ke bandang wan do atai service ko ba ngila ban ya snow na sakri jong me ki baro menta sakri jong me ki la kran sabaskol markat kada to ai gi jeng ko jeng kia yarap ga yang kasem jeng ki baro atai wanom ino ri gendong sumar mami ker khu atai gitu ki bela khlat no atai nak bantau ne ku nyang ga yang kasem jeng ki kham tam atai I khun ti jeng ki atai ai yarap atai biang me atai ga jeng dun ma jeng ki te pendam wanom ino ri gendong sumar mami atai ki baro de tangah mi patang mi atai ni bukti eki bar to ai bingila kat di bangit mi menduai step bermiat atai bingin bamen yo sngo ngi ke jing prata ke jong atai kur khu ba ndak mi krai ting im ke jong ya la kasni atai lakini baro atai ngapan to ai ba ublei ku pa khon ba musim khoi kendon baro lai ke jong mut je perkhat jong ya ba man kasni ke jing im jong entah ala karta amen. Kubli sebetulnya pi baro. Sajisian ngi pedang ngobha saka ni jinga seng ba arjongi. Tungin ya pai saka kot jingrai ke basis pa propunyo jar kat ki baman. Jar
pat shaka number jingrai ka jongi ka ba ar spa lai pho ken pyrthei nga jet yu jisu Au bleu pa jing yu habneng. Hakani ka step sabaton nga yang atrai hang ni. Om na mal bang along ka ba bit dor. Hendrei na mal bang pendem siya ka mon ka jong mi. Ban playa ka tien ka jong mi. Siya barok ka ben yok sngew bat ban ngap. Hakani ka sngi. Ngadwai ru lang nam ta barok ki kynthei. Shitulup ka pyrthei jong ka balang 70 Adventist. Ki bayeng bat shakri mi hakani ka sngi. Ban pla shaki wepan. Bat ban khot ru yaki. Bakin wan ban yo i bat ban ya kendu. Yo jisu U Nongpynim bat nong siu spa jongi. Kerkui ka jing shakri jongi ne ka pon. Namal ngapan mangu ngadem. Haka keteng jisu U Nongpynim nong siu spa jongi. Mentah bat halakata. Amen.
kublai sabaton ya fi sa isin ningkon ng siap ban ai kejeng ai ngo yo try kan rat jengi belari la kan semarengi nadu kini gisngi kisnem kilolai to ai bo blai undar kat ban ngi kat bangi dang sedang kini kejeseng arsin jengi kamda la ban ai kejeng songu ro na ka benta kejeng e kejeng u yang ni hana ka por ngayok kalat ban priang so bhai phi iwei pi wei yekitu para bangi jengi ki bapen halaki jong ki ying kisem lengba kan ka YouTube channel ke jongi kanong idap ke jingmen bang yidang yok par kalat saisin ban ya dan benta bane sim benta ha kan ke jeseng jongi ublei ke jing e indar kat bat phi wei puai kat bang yidang syakri bat pelit jingmut ha ke pelit jingmut na ka benta te hane ka por saisin kumangi te ba benta ka sngi kedai ke sngi jong ki kynthei kedai ke program na menta ban penyat ki kynthei bar kadai ko sikr pang jong ki kynthei te ha kana ko por klam dalla ban ngai ka jing khuble ye ki tu ki para long kumi jongi ki bela sim benta na do meste ba khasa ba school ngai khuble ye phi klam dalla ban yau ka teng we pe we ba kum juro hane ko por nga priang so bharo ye nongkren jongi badai Mrs W.B Kharbteng ibai je khot in imam bar kum jo ka family jong e ka ba kynthei lam yangi ha ka jing wai blai undar rangkat bat phi bar kayin ka sem jong phi kumjur ngi ai khuble nai pastor H maulong bat Mrs jong i bat kumju ka tim jong i lengba ka jing tres tong ka jong i ngila ban yo e kane ka online worship jong i blai ki jing e undar rangkat bat phi kat ba firang tres hem namenta kam jong blai ha kane ka ha ka jugar kom priang so bahaya phi te na ka por ngi yo e jiros dang jengi na ka number lais pa khat pra den ka neng ngi yo ji pulis dang nei Mrs inong sit but in ai artat ingi ke jing duais dang
kublai sabaton ni pi baro kajing puli sedang jongi min shim naka ui saya lenong bakhat ar kedkhot kabalai du ban riu namar kata da kajing sing komen phintong na ki pukri kajing pen im badha kata kasngi phinong to ai ngu ya utrai to khot karpat ya ka kerteng jong u to pen bana ya ki jing le jong u hapadeng ki kinja ban riu to pen kan mau baya ka kerteng jong u la pen kan tiu to ruai ya utrai namar ulale ya ki ki babhatam to pen bana ya kani ha ka khindau baro to ri sa jam ba to kin hui pha ka bashong haseyon namar u bakrau padeng jong pha long uta ba khu jong ki Israel to ngi ruai to phi we ron hayeng ki bala ban dem kho siu ngi dem kho siu sa sisien pat ken ko pa hagan ka singi ka bakantang ka jong mi ni wan ahmat ka jong mi ken ban man ye mi ken ko pa ban pendon borom ken ka singi ka bakantang ka jong mi ku de shibun e ken ko pa ngi ai ngu em mi mila ai kum ya kan ni ka lat pat sa sisien ya ke bang yo ban wan lang hagan ni ka yeng wat langim yo ban kan do lang baro ken ko pa namar ki daw jong kini ki jing e ki bangidon shibun ken ko pa Henry mila ai kan ni ka lat ya ka bangin yo ban kren ban mane ban kerpat ya ka tin ka jong me ka bakraw ken ko pa dan rengkat ken ko pa hagan ni ka sngi bro sngi lengba ki Nongkren ki jongi kinong ruai to kerkhu ken ko pa kan ka sngi kumba mela kerkhu ya ki por ki badadap baro bat ki sngi ki badadap baro bat memshim da no hadu kan ni ka khilip mat Nilong tang ki brio ki batalot ki badap da jing duna Henry ni wan ban phla ban IT hami ken ko pa ya ki jing talot ki jongi ki jing duna ki jongi bat memju no bat memju phaidin ken ko pa mi ai snap e ki jing ut ki jing karpat ki jongi nilong ki brio ki badap da jing duna ni em hagan ka pyrthei ki badap da jing ki jing khuslai ki jing bom singai Henry ngi kermen ken ko pa hami kadon ke jing shania ke jing kermen ke jing pen em ben ko pa ni wan ban ai hami kini ke e baro ken ko pa ki jing e baro ni wan ban bret hami ki jing tieng ki jing khuslai ki bawan ki jing mut jing perkhat ki jongi ki baman ka sngi bat mi kerpat ya mi ken ko pa da ke jing surit ni ka por ba men weng yo saitan bawan ban penting pen sir ha ka jing mut jing perkhat ki jongi baman ka sngi ken ko pa ni IT hami ken ko pa ikini ki e baro ki jing ma jong ni ka pyrthei ha ki brio amla shu ken ko pa Henry hami ki e baro ki long ki bala ngai ken ko pa kasnam ka jong me bangin yo ban man ban mani lang baro ka yeng ka kantang ka jong me bangin yo ya kendu para bangai baro ki badon hala ki jong ki yeng tus ngap ken ko pa ki jing kerpat rit ki jongi bangin like no na kini ki jing khang dam bat to ai ba kinong sensyar kinya lingba ka jing penya ka jong me kin penya ba kinom pen klumar kin ko pa ki jat ben riu kin penya da ka jing tip ka jong me kin ko pa dor kat kin ko pa bat ki doktor bat ki ba sumar kinong pang baro bat nga kerpat ya me kin ko pa ba min don kat bat ki ba pang baro men pen koi pen khia no eki bat mendor kat ru bat kitu ki bam don ye ka yeng ka jaka bam ka jaka sa ken ko pa sn e ki ken ko pa ken ko por ki long ki dap da ka jing e ken ko pa sngo to snap ken ko pa ki jing kerpat ka jong ki bat tu ai ken ko pa ba ki pat ba baro ki briu jong ken ka pyrthei kin wat ya me ken kerpat ya me ken ka por ba ka tin ka jong me ka ong ken ba pin ya wat yang bat ngan saphai kitin bat ngan saphai sapi baro to ai ken ko pa baro ki briu hagan ka pyrthei kin ya wat ya me kin ya tip ya me ba me long tang wei blei bala ba im bakraw bat nga ai ngu ya me ken ko pa ya ka jing dor kat ke jong me ki sngi ki bladap baro me la kar khui ki e baro ka jing im ke jongi bat baro ngim sim la don kanu ka jing e re nishan ya skam hame mangin lait na kini ki e baro bat dor kat ken ko pa ka yeng ka sem ka jonga ka yeng ka sem jong ki para bangai baro ken ko pa kerkhu ya ki ken ko pa dor kat bat ki
hadu kisngi bangin dayo apat bangin wan yakin du ka yeng ka kentang ka jong mi ngangej bat nga IT ka snam ka jong mi ka keteng ka jong mi ken ko pa Nongpynim jongi ba Kharbteng bat nong siu spa ba ko ro tam pa ble jisu khon bat min sim ba khoi amen amen mentang ini yo kejing tu khana na ka bantai ki khana ren na Mrs F Kharbteng Kubla ye pi khana baro kani kadai ki jing thu khana na ka banta jong pi ngange ba pi so tanat ban snap e ki jing thu khana wat ngar ma so tanat ban snap e ki jing thu khana kidon ki jing thu khana ki ba snau tanat kidon ki ba snau si kidon ki ba khle lang ka ba snau si ba snau tanat hakani ka por tangin ye pe ki jing thu khana jangi ka long ka ba kumno pinle la daya ka jing im ba phiju im man ka sngi la pen kala kan san sha ka jing im ka bating ban ka basngau diaw ka shakri unaman ka long ka khana ka bala shara jubor na yeng jongka na ri Israel shakari nongwei katkum ka history shaphang ka jing shara bor jongka ka long kumne ka hima Israel ka ba shaphang shate kalaya khlat na ka hima Juda House nem kandai spa life away haishwa grace karhaki por jong unaman kahima Israel kaladon kumba prap house nem bad kalayo I ya prangut kisim ki basnshar haka kini kisim kilong ke biya le persha bad ke bihikai banya klim hakari tiu blay ula walam ya kahima shaka jing sempat khanang ba on penkala kabamut yaki Hinrei ki breu ki dang yamane hi ya ki khun masi ya ki blei thau ya ki blei bal bad kumta terter wala kataru dang don ki breu ki babut ya ki hukum jong ublei bad ki beit ya ublei bad kani ka khana ka shakri jong unaman ru kawan na kani ka long yeng ka badang it bad ki badang subar ya ki hukum jong ublei Usim ubasni shar hakata kapor udai usim Jehoram usim uba kandai bar uru uele persha ya ublei hapo ka hanre usnem jong ka jins nishar jong usim Jehoram unong itu lepa Elijah udang trikam hindai hadin kata ula buat no sau Elisha hakapor jong Elisha ka don kani ka kenhon na Syria hapo ka jins nishar jong usim Ben Hadad paan kalawan banthambor ya kari Israel badai hakani ka por bakani ka khana kala syara no naying jongka kum kamarau bad la ai haka haka long jong unaman banlong kamarau kani ka khana kala long penban kanong yalam ya unong yalam jong kanhun sipai ublei lo jedi kani ka khana bakan long kanong ra kubor syakari nongwei Bansa hari nongwei kalong kabong so tenat ber kabong basngo melung khamtam haba syara bor bat penlong marau kum gani ka khana hinrei kala kujing mut bakan im kum ka syakri ublei om kum ka marau kala jid banle ya ka manjong ublei bat kala le ru ya ka e ka baki kmi ki pa jong ka kila hika ya ka kata ka dei ban e ya ki nong shun bat ka jingmi na kani ka jing jid jong ka kalong ka jing kala jong unaman ya unaman om shim la penkhia tang na ka jingpang nyang tholi jong u ka jingpang ka bashir khei ka ba shim la bansa hasnong hathau hinrei ulatip ya ublei uba im ublei uba shisha badu ong gumni mentang atip ba om dan ublei ha ka pyrthei barok away hinrei tang hai Israel la ban syam ya kata akis im san khatsan kashakri unaman kalong shisha ka nuksa ka babha ban im na ka banta ublei compare walangi don hakanu kanu kurukam bat hakanu kanu ka jaka kajit ban shakri ya ublei uba im hatu pichu sngaw na em ba kumbala khum ya pi ta kijingmut kijing perkhat bat kijing bom ya dei jingmut bat kiwei pat bat kijing im pisngaw bakam dan jingkermen syu
Pisngau bakiwei kilat don bor halor jong pi. Ale gini snok lang banjit ban syakri ya ublei hagani kasngi wala dengi long kumno ru. Haga jing im jongi. Batu ai bakani ke jing jet jongi kan yarap ikiwei pat bakin itho bakin yoi ya U Nongpynim jong ka pyrthei. Kalong ka jing tho khana ka basu tenan ka sedang na ka jing susi hindai ka kut pada ka jing kemen ban ka jing hikai ka babiang yang iwei pi iwei bangin but pakata kalong bangin yarap ikiwei bakin itho ya ublei U Nongpynim jong ka pyrthei. Kublai Shibun Mrs F Kharbteng ya gitu gitu tu kana lengkot jopi gibang ngitip bagi kena kila yo jumen to Shibun nakane nakini gitu kana jopi ngitip ai Mrs F Kharbteng ide iba nang bah bani tu kana ikna red to blai ke jing e udang IFP kata kasap ba pidang la cucu ban ai kata ka jing kai namenta ka imlang ka salang baka jing bah namenta kalau ki kana Kublai Shibun sa isen fi Mrs F Kharbteng hane kapor nginyera yo e ka jinglum jing chew songba ki tu gi badan hala ki jong ki ing kisem kinyelum ya ki jing ken chew na ka banta kam ka jong try hane kapor ini yang lang ye roi jingker khu no bleng yo ban ngin kerpat ye I kong dama phi yang ngap bain soba ban ai ki jing duai kerpang ban jing duai ngam ta jing keceu ban kentang Tengini pendam kli ai jing duai try just be it ngai ngu yemi ka bor be ka por mala ai ngi bingila try just be it sin ban wan ma jome dem lagi kli ai jing duai try just be it Kublai Shibun ni ki jing ku be mala the ngi mala ke la da mala suma skeringi wada pedang kat ni ki jing jinjar syam nim ta ki singi por re mem syam le ino ngi de ki jing ba ka jome kalau try just be it ai ba ngirung institute ka jing jong me ngan ai ka jing jong me shame try just be it kum ju ru kur khu kur ro yeng we pi we ba ngile ilum ki jing chu jung ye la ki jong ki sam kur khu ki tu ki badon ba la ban ai but ik bam don ro try just be it si sen pan ngadoi memang isin ai try to be menyalam ti ki jing ki jong ye ba man la ka singi mengenang ya ja kamon ki jong me kum ju ru try to be ai bingin yakan mau ya ka bingin ngide ban ai shame try to be kum juru don ka lembat kitu kilong yun sem ki badan lang ki jaka para bangit kum juru wi pi we try to be don ka lang kitu ki berma di kini kicing cencara sini pementa snow try to be je kini bero ni panak teng chung me Nongpynim mujongi amen. hane kapor ngin don syu ke jiroi pedang ngin yo ya ke jiroi kerpang naki longkmi jong kabalang Do
kublai shibun ya kilong kumi jong ke balang nongpo ke bela ai ke tu ke jiruai ke bastonat ba ka jiruai kerteng jong jiruai ke dai jisu tenchan to ai bu jisu tenchan ha ka jing im jong phi kat ba phi nang yero pendan burom ya kerteng ke jong u blai ke jing e undar kat ba phi wei pe wei kat ba phi nang chakri ya kam ke jong u hana ka por ngin poino sa ka banta ba kong san ngin ai no e ka por jong i Nongkren Mrs W.B Kharbteng. Sashi sin biang ai kublai sabaton ye pi iwei pa iwei. Kalong shisha ke ege pasong tenat bu blai ai ngi gini ka lat ban syakri ya ulang ba ka start science ha ka bang ngila ban wala ngimla ban wan siang mani hindai ngila ban yo sneu ya ka tien ka jong blai. Kani ka sngi ka balang 7 Adventist shitluk pyrthei. Ka rakhe ya ka women ministry lani ke jing trei kam jong ke jing elap da ki kynthei bat kani ke de kasngi ha bangi Shonjur ba ki kynthei ki don ke bentar ba krau ha ka kam ke jing elap jong ka tin ke jong blai bat kamat pedeng jong kani ke jing elap ke jing kren jong ni kasngi ke de ale one peit ya U Nongpynim ka pyrthei. Lapan kre ya kani da ka South American Division Women Ministry Department bala tho ya kani da Pastor David Franca. Ladang ipuli ya ka gospel jong Yones kalanong ka manengkong hang to la bu jing tho ya armut ki nong buot ki jong Yones Nongkren Baptist bat haba ula ong haki hakmi ukon lang brought jong blai Yones nang kong lai pun riu kini arngot kinong buot jong u kila peit yano bula kedeu bat haba kila yoi kila buot na din jong u kini arngot kila buot yau jisu bat u jisu ula pai din syaki ula ong pikwa ayu kini arngut kisenran jong Yones Nongkren Baptist kim kwa AA kim kwa ban yo sneu hakata kapor kim kwa ban yo sneu ik AKA ru ndre ki kwa ban kamtip kamba yau ni ukon lang brat u jong blai u ba Yones Nongkren Baptist ulak deu uneu deu Andrew bat usiman upara jong barhaba usiman but u Andrew kila buat yau Jisu. Bu Jisu lakli pikwa ayu kila ong hangno mesyong mesak. But Jisu ula jubat ya ki ula ong ale wan bat yoi. Kani ke jing kendo jong Andrew bat u Simon yau Jisu kala pen kelaya ke jing im jongki. Ban u Andrew pinsiam hang ni u men jong Simon shim la yau Simon bat chukdeu bat kilet chau Jisu nei dala de hi le lang sipara ban yakendo yau Jisu bat ban itu yau pina puli biang sharum pinyu kumju yau Philip wei ne kisenran jong Jisu bat habau loi kendo yau ulale wat yau perlok jong u Nathaniel bat ulang ale ngalalap ngalashem yau Jisu u Messiah u Jisu bana Nazareth but u Philip shimla shimpor ula ya lam yu Nathaniel bat ula kot yo u ale one page bat yo yau Messiah lada pipule mentara si yau ka gospel Yones kelenong ke basau kani ka dega mat pedeng jong ka jing ya kren jong ki jing ya lap jong ya kani kesni balada kito ki ba kenal ladangi ong gospel Yones ka lenong ke basau ngi kren syapang jong no balada ngapen pi yau ni ukiu
pin kan mau ba laya tu kana hang tu ya ka we ka riu kan thei ka balaya kendu yau jisu ka por ka long ka ba shit adu atak ta por si teng sngi bat ka ne ka briu ka lami marway kala tip ham de ka por ka ba kenjak kam kwa ban mi ak man step babun ki briu hap ban lek tong syapung lani kam kwa ban lek janmit ababun ki briu ki lek tong syapung re kan lek men sngi ka por ba shit ker ang ka sngi kala mi marway ban ra yu ki jong ka bat ban lek tong bat hang tu kalai kendu yo briu ba syong harut bat haba kalai kendu yo bat kala tip bau day bay ba ka jinga kendu jong kai u ka long ka ba plado ka tak ta kala idak ya uni u ki bat kala lek wood ban pet biang sesnong ban lek khot ya ki bayi masem jongka ki paralok jongka ki marjan marpa jongka bat ban ong ale one page bat yo ya uneu breu ubatip lop nadong syadong syapang jonga bat nadu bau kani kariu kan thei ka kendu yo jisu ha kata kapung ka jing im jongka kala kala bat kumba kani kariu kan thei ha ka jing kendu jongka jisu ka jing im jongka ka kelan na ka bayong sa kabali tani dak khongpong namar kat kum ger ko hi ka jing long jing man jongka balai ba kami bantong marway men sngi habam don brio balai ba ka kiar ya ki brio nama ka sutu ya ka jing telot ka jing dunala jong ka jing im ba pop ka jing im ka ba lengkar ka jongka Henry onda kalai kendu yo jisu ubasyong hakatu ka pung lekat bau ap ya ka kala lek mare klem jing le ran ban khot ya ki parlok ki parjor ki bayi ki basem ban wan ale one page yang new brew ubang lai kendu kum gani ka brew na Samaria karibun thei na Samaria habangiru ngin ya kendu yo jisu kacing im jongi ka dei ban long ka bakala nadong syadong nakabasniu syakababa abau jisu loong ke khot yo lok jongpa ke le ya tho ya ki bayeng basem jongpa gi paralok jongpa bat yan baro ki ba ya kendu kani kanong Samaria kala mare bat kala le bat kala kwa ban yasam yo jisu syaki weipat ban khot yaki ban ya kendo ya jisu Nongpynim ubla penkela ya kecing im jongi jongka hatu nga ngala na em ban le ban ya kendo ko kata kecing kela bang ngai kendo jisu hatu nga ngadon em ka benta ban ya thu yaki wei syapang jisu hoi ngi wei pe wei ilong kemi lani kynthei samla ngi don ka benta ban ya thu yaki wei syapang jisu tine ke jingkli kalong kunong anlek ban pla ngalong ka batlat ka beduna ngalong ka bapop ngalong ka bamdam jing nang jing start kunong anlek ngidon sibun ki jingkli lada pa ingi ban lek lani lada ong lada ngidon ka kam ka bangidei ban lek na ka menta ka jong le ngi artatin ban ngidon sibun ki jingkli na marbale ngi sngew bangilong ki bombet do lani ki bam nang bam start lani ki bam don na lade bat kumjo kumbakan ni kanong Samaria ka sngew ngi dei ban ya kendu yo jisu bat abang ya kendu yo jisu un pen kelai ngi bat un ya rap yangi ba ngin lek ban pla ya syapang jisu Nongpynim bat nong seus pa jongi hatu ngangala ban lek hatu pi pila ban lek hoi
ngila ban lek ban kot syaka pyrthei ban kot syaki bakwa ban yo sngiu ya ke tin ke jong blei ke jing e ke jong jisu ngila ban lek ngim don kam ban long ki bajanai ngim don kam ban long ki bahok ngim don kam ban long kita ki ba bedor khmat jisu blei ujit ya kan nong Samaria ka brio ka bangitip ka long ka bukum no Andrei ka mensem jongka ka mensem ka bakloi ban abau jisu ong kele ya thu kala lek mare bat kala lek ban ya thu ngiru halagi jong ki jing tolot jongi kum ki brio ni don ka jing tolot re bangi kloi ban snap ika tien ki jong jisu ban ong kele ban ya thu bat ong ya ki bangkin wan ban ikendu yang ngiru ngidei ban kloi kapon ka baar kalong kumnungin lek ban ya kendo ikiwe pat ban poi seki jaka jong pyrthei baro dak ban poi dak jing e jong jisu ngim don kam ban tip lot na dong syadong ngim don kam ban don kata jing nang jing start ngim don kam ban da pas ka theology la ni ban don kata jing start bible haduk kata-kata let's say ki por men shwangi don kum kata jing sngiu ba kin ya lap tang ki pastor la ni tang itu ki bla nang la start ki bla tip haya ke bible ki tu gen ki badai ban ya lap ika ketien ke jong blai ban ya tu ya ki wei pau jisu ngila ban ya lap ya ki wei tang da ke jing tip ke bangi don ndai tang da ka man sngobha ba ke jing ya kendo ke ba shimet jongi pat u jisu ka banta jongi ka long ba ngin ya tu ya ke ke jing ya shem jongi marwai shimet bangi don bat u jisu ka ba kersai yangi ka ba kentu yangi bangi dei ban pla ya ke jing e ke chong u baladang idei ban pla pang jisu pon ka balai ka long ngem hap ban lek chen jengai naga yeng ke jongi kum ka ni ka nong Samaria kam shimla hap ban lek ke wei pat kari la ni ke wei ke shnong jisu ong kele khot yau lok jongpa khot ye ki ba yeng ba sem jongpa khot ye ki parlok ki parajor ki paramarjan jongpa kamut bahap ngila ban plai yau jisu ke jing e jong hala ke jong ke ye ka sem jongi hala ki men ki para jongi hala ki marjan marpa jongi bat hala ki parlok ki parajor jongi ngila ban poi ban kot shaki lengba ke jinge dei ke bajan jongi baru jisu bat haba ki briu ki i ke jing kala ke jing im jongi ke jing im ke bashisha ke jongi ki briu kin lengok bat kin bot bat kin nget ya ke ke bapi ong bat ke bapi kwa ban ong na ke benta u jisu bor ni perkat ba ki missionary ki wan hoot ngai ngo ya ki missionary ki ba wan da ki spa snem men shwa shikari ke jongi pan wan ra ka gospel ke jong jing pen im shakini ki shakari ke jongi shakini ki tan rilom jongi bangin tip shapang jisu hendai ngi wei pe wei ngi don ka benta ban ya thu ya ki wei ban ong ya ki wei ale wan ban peit ban ya kendo yang nong pen im jonga kumno ngila ban lek ban pla la ni ban khot iki wei ban tip shu shapang u jisu kumno ngila ban ai ke ka bangi don shaki wei pat khnang bakin tip yang nong pen im u jongi ngila ban wan lam shibon gi jingla lada benengkong ngitip shwaya ke ka bangi dei ban le bunsin hak jing im jongi ngilong sapriang ngimtip kanug bangi dei ban le bat shwa bat kanug bangi dei ban le hadin ke jing im jongi kalong kenrum kenram ngimla ban penbet ban jit ya kanug bangi dei ban le shwa henry ngiu i ba kanit kanong Samaria kala
don ke jing tmu ban nei tong nak tu kapung cakap hendai habak kalai kendu yo jisu ka shim yo new kiu bat kala bread yo kiu ban kala lej mare ban ikot ya ki parlok perjor ki marjan ki marpa ki bhayeng ki bahasem kata ka de ke ka bangi de ban sotu ke ka bangi de ban le nengkong kani kan te kan jin la da tong shwa na pong pendap kapor kan shim nang ta kan lik ra ka shayeng ka lik khot ya kita ki bhayeng basem go bong jisu ni kam shim le kun ta kala e no dak yo khiu jong ka pat kala mare ban le ya ke ka ba u jisu pha ka ban le ban le ya kata ke ke jing trang jong ko do no jong ka ba ki wei kin yo bat kin ya kendo yo jisu U Nongpynim jong ka na ta ka daw ngi de ban nang shwa ke ka bangi de ban le nungkong bat ke bangi de ban le hadin ngin pen bek ik jing jong la ni program ki jong ba kum no ngi de ban le ke bangi de ban le nungkong bat ke ba de ban but hadin kabaar pa dengi day ban ya sam ya ki jing pla jongi ni sam ya ki jing gendo ki jongi kani kare kun thei kanong samaria kam nang ban ya lap kam shim la ya lap kam don ki jing tip hiru ban ya lap kam shim la lek shagi bhaye masam ki prolok projor ban ya tho span ke ki jing jia jongka hendai kala lek bat kala ya tho ya jing ya kendo jongka ke jing plamen sim jongka bat habang ya sam ya jing plamen sim jongi ke jing ya kendo jongi yo jisu ke ke jing ya shem jongi ke ba shimet ngi baro ngi tip ya ke jing la jong ngi tip kumno bang ya kendo yo jisu ke jing jongi ke ba shadien baro ngi tip ya la ke jing la jong ban ngi sam ba habang nilai kendo yo jisu kumno bo jisu upen kela ya ka jing di jongi ngim la ban klem ya to ya ke ba ya ka bor ka jong ke jing ai jong chris ka bo la ban le ka jing jongi i wei pi wei ngila ban wan lam ki jing kela bang ya sam ya ki jing ya kendo shemen sem jongi shaki wei pat baki wei lu kin yo men sim bakin wan show jisu kabala ngi la ban wan lam ki jing kala ki jing jongi lani ngi la ban wan lam ki jing kala haki wei pat ru kumju habangi kren ya ke ngi shon lani ngi kren tang shapang u jisu kani kanong samaria kan jin la lek ban ya tho i jing tho khana spang sibun ki shik perlok ki perjor jongka lani ki marjan marpa ki bhayeng basem jongka hendrei kam shim la ong kum ta ka shulek khot bi yaki kale ong one ban peit yang new brew wat tip lut shapang jonga nadong shadong ka kubor ka mat pedeng jong ka kubor jong ka jing Pynim ka dei u jisu ti habangi lek ban ya lap lani habangi pla ik jing ya shemen sim jong lani habangi trei ka nu ka kam jing ya lap jong ka gospel kan mau habangi dei ban shonjur halor ka jing bat ki kam ki bo jisu ule hangi iwei ha jing jongi marwei ru kumju ni dei ban plasha ki wei sha ki jing don jing jongi len ki kam ki jam ki jing trei jongi lan ki ki bapen biria ki por ka singi ki jing ethu khanach ma ka ne ka tai ndai habangi khot ya ki wei ban tip spang ka jing ki jong blai ni dei ban hikai yaki pat ngi dei ban kren be ban shon ha ka jing ka jong u jisu ka jing ka jong jisu ha ba ki breu ki tip pat ki yo sngew
syapang ke jing kela ke baula ban le ke jing im jongi ni la ban mudur baki brio ki ba kumnuru ke ba ke jing im jongi ha ke menor ke la ban long ke ba sniu hado kata taru henry lada kile kin kendu yo jisu leng ba jongi leng ba ke jing pla jong ke jing im jongi leng ba ke jing kela ke jing im jongi ke baki brio kin yo i kan wan lam ke jing kela hakiru bat kin wan bat kin tip shong jisu U Nongpynim ngan pulin diat hang ni ya ke jing tho jong ke Ellen G White kan hoi thu lupa chpang ke jing ya shem bat ke jing trai kam jong ke nong Samaria ke jing trai jong ke kam ke jing e leng ba ke jing le tang shua kendo bat U Nongpynim ke nong Samaria kalau walam ya ki wei show jisu kapan i baka kam tebit haka kam missionary banyak kisenran jong haka ni kepenta kisenran kim shim la yo i baka Samaria ka long ka lengkai alap ka badon shibun ki jingkermen ya ki jing perkat jong ki la pendap da ka kam bakrau ban le haka lawe kim shim yo i haka bamenta ki perkat begin le la shai kim shim yo i bahakmat jong ki don ki so haka lengka bakin yo banlum hendrai lengba ke kynthei ke baki ki isi edu kata tangitip baki Israel ki isi ki nong Samaria bat ya ke nong ba Samaria borok ke wei lawan lamban yo sneu syapang jisu kenrat jongki kala ra ya ke jingshai marmar syaki briu jongka kani ke briu ka yeng pli ya ke jing trai kam jong ke jingek how jisu leng ba ke jingle yo wei pa wei senran ba shisha la kha shaka hima jong blei kum missionary ni barok ni la ban long ki missionary ban ra ya ke jing e ke jong jisu shiki wei pat utau badi na ka ke jing im u ke la long ke po liu jong ke jing im unong yo ya ka ke jing im u ke la long unong ai ke jing ai e jong Chris ka do not ka long kum ka po liu hakari siap kabaki ban pentemai bor ya barok ban pelong ya kito ki balakloy ban yap ya kalade ban sliang bandi naka kecing em hakini kisngi bamenta ublei udang penon kam ya ki kynthei ki bakloy ban kenjo sya ke pyrthei habarok ki jaka don bon ki breu ki bala syam ya jisu leng ba ke jing trai jong ki kynthei ki ba yeng bat ong ale wan peit yo breu ubala ya tho hanga baro ka bangala le bat udang e yanga snap ya kani ke jing khot ke jong blai bat ngin le ya ka badon kam kumno bangin kot sya ke pyrthei baro bani tho ikiwe syapang ke jing e ke jong jisu hani ngani tho khana syapang ke we ke briu ke kynthei ke bawan ra ke jing kela ha ke jing im jong shibun ki briu ha ka ri Amerika ba syapang syate ka ana Christina Carlson Stahl lakaya ka ha Switzerland bat kala Shonjur ya u Fernando Stahl bat laong ba anda kila dep Shonjur makwe ka snem ka bobot kila pule ka kot the great controversy lani ka jingale bakra kala tho la ka Ellen G White bara ba kila ya tho la pule ya kini ka kot kala kata iki hadu kata ta bat kila shim bat pule ru ya ke Bible study kila pule ke Bible bat lengba ke jing pule kata ka kot bat lengba ke jing pule jing wat nak ketien ke jong blai ki arngot Shonjur kini kila sedang ban sumar ya ke sabaton bat kan ke jing kela kelawan lama ke jing kela jing im jong ulok jong karu bat ulah sange kadi secret bat di kabam ke baju pen kwate eu baro skata
Tinrei namar bu Fernando shimla lek treishu hakasngi sabaton. Kasngi sajan namar bu lek cheyeng mani kata kasngi. Kinong ai kam jong u kim shimla kwa shu ban bu ya u ban trei. Bat ula kala do kam. Kani kala bu eki kejing ek bakrau si por henrei. Kejing kala kejing im jongki. Kejing im bakenjaman sim jongki kejing im kabaki we ki la ban yu i ha kejing im jongki ba man la kasngi. Kani kala ai jing suk yaki ha kamen sim. Ban kila kwa ban le ba kenang ba kila ban ya thu yaki we pan. Siapang kejing kala bau jisu wanra ha kejing im kejongki. Bat nang ta kila rai baro arngut bakin lek pule nursing lani lek pule nurse ban kumno ban sumar ya ki breu ki bapang. Bat dei ha kapor ke baki pule nursing ha Ohio hari Amerika ba kila yo sneu ya ka jingkren ke jingkot jong Pastor Joseph W Westphal u Presiden Jong kabalang na kamta kari Amerika ba Shapang Shathe. Bat ula kerpat, bat ula kot ya kibreu la kentu. Lada don mano ki bakloi ban lek long missionary sha kari Peru bat Bolivia jong kari Amerika ba Shapang Shathe leni South America. Haba kila yo sneu kini jingkot ki sneu ba kadi ki jingkot ke jong blai. Bat baro arngut kila rai ban lek sha Peru kari Peru. Barang ni gibreu kim kren rektin pareng, kren rektin Spanish ba rektin Indian jongki. Kim shimla nang ni kini rektin. Henry da ke jinget kila lek namar kila kwa ban ya thu iki we. Shapang ke jingnya shem jongki yang Nongpynim jong ke pyrthei Jisu. Haba kila lek syagari Peru kila tre kamtam bat kito ki traishnong tu ki Red Indians lagi ngikot ki Incas kini gede ki traishnong ki Indians ki badon hagari Peru bat Bolivia ban balaong ba kini barok arngut ke ana bat ulok jongka kila ai jingarap ban ai da wai ki ban sumari ki bapang bat kumta teter bat kila sedang kila seng school kila seng ki yeng mane ki balang hang tabat kila hikai ru kumno ya kini ki traditional tu kari hang tu jaka kumno bakin im gejing im ke bakoj ke basuba gejing im ke bakoj bakia bat kumno ru ba ki hikai ru ki kumno bakin nang ban rep ban riang khamba hakur kom ke ban kham seiso kejing rep jongki. Pat kani kalawan rak kejing kala sibon kata kecaka ke bakliat trei. Pat ka ana loong ba pat ulok jongka kila seng sibon ki school ki cakai jing hikai ban a hikai ya kini ki breu balaong ba ki hajar ba ki pojar ki traishnong jong ni kari kila lawan lam yaki sha uci sukres ban tip ya kecing sisha ban tip ya blay uba yaki ba uba ya pyrthei bat ka ana haduk menta mene yaka ba kecing tei jongka ba ulok jongka juk la jukan mau barobor hak tu ka shnong kila ki ju ai hak tu ka ri ki ju bon ki ba ai kerteng ki kun jong kiru daga ana la ne Fernando namar bakila buram ya kecing tre jing tai jongki ya kecing kela ke bakila warra hakari ke shnong ke caka ke jongki balaong ba haba kila mi nang tu kila seng haba kejing im jongki kila yat ba haba kila kecing tre jongki hang tu kila seng sibun ki klinik ki jaka aida wai ki jaka ban hikai kumno ban im kejing im jong kejing kot jing khia ha Iquitos bat ha Peru kila don klinik Anastal klinik
Ban Keladon ru ka Stahl Center for World Missions kabadon ha La Sierra University ha California. Kikon kiba tho sepang jong ka ana kira pelong bangi haduk mentah menengin tip bat ngin pule sepang kecing im kaba trehok treshitom kaba penkelai yakiwe kaba aiman sim yakiwe pat kynthei ha kitu kijaka kaba ketrei nak we kapor sikwe kapor haduk mentah mene kumno bangin lek shakiwe kijaka lani kumno bangin kot shakiwe pat ban yathu syapang ujisu bon yaki labon ki long kemila ni ki kynthei ki bala ban wan lam ki jingkela ha ke imlang ke salang henry ngila ban stang ban wan lam ki jingkela ha nengkong nang sya hala ki yeng ki sem jongi ha ke jing im jong ki khot ki bahayeng ki basem jongi ha ke jing im jong ki khot jong ka balang jongi bat ngila ban penkelam wan lam ki jingkela ki babana mtaka imlang ka salang mtaka ki para marjan marpa jongi lani haki nongba bat ki jaka ki bangi ngidon bat haba ngi khot ya ki wei ban wan ban yo i bat ban kendo ya Nongpynim ujisu ngila ban wan lam ka jingkela ka bakrau ka jing im jong ki breu bara ka jing im jong ka imlang salang ka pyrthei bro ka wei la khot yangi bangin lek ban yatho yakiwe syapang ujisu ban kin baki kin yo ban wan ban peit yau ni Nongpynim unong siuspa ujongi ngingila ban lek ban sedang shwa na yeng na yeng ka sem jongi bat bangin long kita kiba hakajing im jongi ba man la kasngi kiba kala kiba don shisha yau jisu baki we kin yo i pat kin bot ya ke e ka bangi ni kwa banya thu eki tungnya yang lang bat ngin wai iwe ye kum ki para kynthei bau blei un ai ngi kalat eka kabu bat kum jo ya ke jing slur ban jubab ngahang ni try pha yanga ngan lek ban penbena bat ban khot ikiwe bakin tip shu spang jisu Nongpynim jong ka pyrthei ni pulis dang mene Isaya khat ar lenong ka khat ar kat khot ka balai hadu ban riu ngam la ban modor bang puli ya kani ya kini kit khot na ka kitab jong Isaya bakadon ke jing dei bat ke jing puli jongi mentara si japang ka kynthei Samaria ka wan ban kendu ya jisu ka wan ban tong bat ban kendu ya jisu bat kala yo ya ka jong ke jing im babam cukut namar kata da ke jing sngiu kemen pintong na ki pukri ke jing Nongpynim bat hakata ka sngi pin ong to ai ngo yau try to khot kerpat ya ka kerteng jong to pen benai ki jing le jong hapdeng ki kenja ben riu to pen kan mau ba ya ka kerteng jong lapen kentiu turwa yau try namar ulale ya ki e ki babhatam to pen benai ya kania ka kendau baro to risa jam bat to kan hui pha ka ba shong haseyon namar ubakrau hapdeng jong pha long utau bakut jong ki Israel ale wan banyo i ban ye kendo yang Nongpynim jong ka pyrthei jisu ban Nazareth Messiah Nongpynim jongi iwe amen.
Khublai Shibun Mrs W.B Kharbteng kumbangi jutip berkhot ibedi imam kumbangi latip berkhot imam idei principal jongka Alpha English Higher Secondary School idei no hikai banang bahaban hikai khana kumta ublei ulai ka sab I kumno mdei tang ban hikai rei kumno ban hikai yengi ru namta ka tin ke jong blei Khublai Shibun mam mi kitu ki jing kran jong phi bat ki kentin naka bat na ki kentin naka tin ke jong blei dang ke khui phi bat ka ing ke sem jong phi ngitip ba imam indei tang itai long kumi ba rat ba ta ka balang long po ndai idei ru irat ba nakiwe ki balang ru dengan bakla jong karilum khasi jantia idei bakloi ban yarap ha kana ngono banta lada ngikhot I Khublai Shibun sa isin mami phi jing tres tom jo phi blei dang kur khui phi nak wei ka par sakoi par nang phi dang la ban chakri ya u hakana ka par ngin yarwai ki jirwai penwai jengi naka ko jirwai ba saus pa khatsan hadin kane ka jirwai ngin yo ke jing duai penwai na Mrs S Whitley
tu ngin duai. Ni pendam ni kli. Kok pa jong yu bah mleng sa sien pat ni wan sehat ko jong mi kan ran. Ak ba wai no kan ni seng. Kan lu gilap ni semua krau jong ku mi the saya lo jing jong ni. Hang kita yo bara situ meladon kat bani. Kenal ba wan no mi no ni. Ni IT jing jong ni hami. Met bad musim. Long mami barbor long yalam long yada jing jong ni. Uding du san du kersan ke jing jong ni. Ku blaze bun ya ki ku bor bawan lembag sakri jong mi kan ran. Bangin nang besok tu ilak jong jing im. Wat lagi long makna ke kynthei. To ai lamba ka jing slow jong ni ban plai Kharbteng jong mi. Haki para mambarjan marpa. Bagin tip ke jing sya. Wan peit U Nongpynim. Ujong ni jong kop sai barak away. Wan lo mi no engi. Ai bor mangklan ke jemut ni bakat jong ni. Minang la pancakit kambai mi. Haki por bang wan. Ku blaze bun le ik bor bangiyo. Lembag sakri jong mi. Keran ai bagan ya sa ka lalu jemut te bakat jong ni. Pancai bor yang i kum kiru kynthei. Kum kilong kemi kilong ying lo sem. Bangin nang kum lu ban hikai lak jong ki khun. Nadu ki barit ya samla. Hadu ki barang ba kum ju. Ba kham sam kum lu bangin nang ban hikai lak kalong jim. Ban but ikdin jat ki jong mi kan ran. Tilun ti mi ni. Long mami barbor. Ulong yalam hak benta baro. Long mami urisad ding menmit. Bari sat om si. Hang bagalaan nyo i nali khamat ya ki yalam til ti jong mi. Kerat babawan lo mi no yang ni. Ku blaze bun ai ngi ban yo mtakas ngi. Ban ya mi dem mi. Ban maro ban yaro Kharbteng ka bakhoj ke jong mi. Hakan gas ngi bakhoj bakantang jong mi. Lorong kat bagi para long kemi ki para bangai hakalang satlak ka pyrthei. Ai ki ru ka ju ka bor. Don na pleng jong ki bang yo. Ban mali mi. Hak balik bang kim yo ban mali kelut mi. Rai kan rat ba wan ai bikin ran lien dai ai bin sakmat. Bakin snor lin tang hami batang hami mi. Long mami barobor kan rat. Parolog jan jeng im ngi. Ngitip nimla ban lei ngilong tang kinong pop. Ngidap lak jeng ki pop ke babun belin ngelai persai kaman jong mi. Rai kapat mi. Kan ba men map ikilat kilat ki jeng bom piang me sem si mi. Malwai ka pang melang kerat melongkat bab ki nong yalam jong kabalang jong ni hakalang setlak ka pyrthei. Menri sumar mendam men kedeki. Pesaj bor mami ki. Long mami barbor. Uparolog bajan jeng im jong ki. Lagi long ka jeng sosi lani haging saubhar kum ju. Kerat kembam lah kular haka menor. Ba melakular Joshua kan ran. Bakan nok mino. Kanong kanu basni wa mi lani ka jingap lem. Kanong man hajan jan mi. Kerat ai bikin ni dekhot kum ki banget mi. Nisngai wal ngahap ni kaldu e kali ka COVID-19 rai kan rat. Wat ai ba klam kan wan. Man sim ni imin sim ki jong. Rai ai bin saprang chania telia mi. Batang hami hi. Nama kata kan rat. Sai sen pat. Ngi ai ngu ya mi jing kat khu mi se ya lo ka jing im jong. Adu kan ni khlip mat. Ngi ai ngu ba ka brom ni ai sami. Terus ngau jeng khot pat barit jong ano pop. Yang bas ngau dai to pliang kan rat. Lela kom bakla. Lapan pal jo kerpat. Men map ikilat ki jeng bom biang masam mak sosi ni. To ai ka bawai no to ai ba jeng ej ba ka jong blai ku pa. Blai khon bang blai masim khoi. Ai ba kini baro lai kan yasan chadam bor. Halo ka jeng im jeng baro. Kaleng splak ka pyrthei pamele ledam mi. Akan ni kasngi ka bakantang ka jong mi. Ya kini ngapan Kharbteng Yesus Kristus bolong Nongpynim ban ulong suspa jeng menta sudah bom je kan ngapan. Amen. Kublai shibuni ki para bangai jongi baru khai ba peit na la jong ki ying kisam. Ublai nang kerkhoy pi bat ngine kendo biang hakane ko pat ka si sabaton. Kublai shibun sa isin pan ke jeseng jongi kelawai.